Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Edmond Kongai Publicity Secretary jongka Federation of Local Dorbar Riwar Mitngi habaya keren matkilat patai kubor mentaka sengi ka pratari ku jemang arjar arpulai halor ka jingja syasiat yap uba running nong kindri mausun hakasan tari ku jemang ulaong banakaliang jongka seng kala syong ye ka jingyalang bat shimru ye ka rai ban let ye kendu USDO jongka penursla civil subdivision hagini ki sengi ban wan bat ban penlong ru di jingya ki naka benta ban yo ya ka jing bishar ka bahok ha ka bay day bat ka ni ka jingjia yo ni rangba shisho na kalyang ba Edmond ulaong bahadin ka jingyalang ka bakirki ka bala yashong menne na kalyang jong ka seng kan sa penbenasyan ya ka jingya ki ka ban penboru ya ka sorkar ban pej benya ha ka bay day bat ka ni ka jingjia ka bala jia ha mausun ban kalyang jong ka seng kala kinturu kamtam yo MLA jong ka tan uba longru sembut menteri rangba jong ka jela uba Preston Tinsong ban simkia halor kini ke benta. Hanya ka, sinong motion. Haka ba uway na pedeng u paradok prasnam u ba nong kendri u ba nanti na po sinong kendri u dang penhiar ya ki mar ki jong u syati siapa motion kensan ki jing syasiat no ha di sipai BSF kalajia ha ketu pamit. Dan agaliang jongi ka nong yalam ke federation nila isyong meeting bakirki penam step nilai sim ya karai hakabangin sa led ban ya kendu ya ki ESDO jongi hangni hapo ka Peninsula Civil Subdivision nilai rai ban ya kendu akini kisni nang tangi rai ru ban sadon ki jingyaki ki pa la ban pen wanra ya ka jing bishar ka bahok habidei bat ka jing syasiat jong ni wei na pring rangba khasi jongi hagani ka jingjia ka balajia hakini kisi ki baladap kum na kalyang hi ka federation bono ka wai ni pen pauro ya ka jing susi ka pakrau halor ka jingjia jong ka jingjia hakani ka pudusam jong ka riwar jongi den na kalyang jong federation ngidang syong kerge mena station ngin sa pen bena ya kita ki jingya lenti ki jongi habedi bat kini ki ki na ka benta ban yo ka jing bisa ka bahok bat khamta me ban yo ro ya kata ka jing yo ina ka sarkar habidei bat ka ni ka jingjia ka balajia hakini kisi tengi pen pauru na kaliang MLA jongi badan burom ibadai ru deputy chief minister jong ka sarkar jela ban simkhia ya ka ni ka benta kum na kaliang ka dorbar ni pen pau ba ba khoi ki nong yalam raj ki nong yalam sinong ni pen pau ba MLA jongi in simkhia lam ya ka ni ka benta na marba na kaliang jongi ni lamat ike jinge hababun kiliang khamta mai akini ki bodar ki jongi kamdei ka ba tang sisin nang itu hipi na ka por ka jingjia tang ba lese ki jingjia ki jongi ka ba kham kerpang ka dei ka ba ka jingsiat ka ba omdei ka jingsiat ubrio ha bodar ndrei ka jingkiu jongi BSF shadu sessionong motion te ka sessionong motion ka jingai ya ka bodar lakum nur khasan kilometer te khasan kilometer UBSF ukiu shadu sessionong ki brio siat te ka bom la banlong te lese ka ni ka dei ka jing ya kendu ujungi hapo kani kadong kathain tingi pen pau ka jing penram ka bajur ya katenat jong ka BSF halor ka ni ya bat ni pen pau rupa na kalian ka federation minum song klikti min yasnok tilang bat ki kenpun seng malang ka bat na kalian ka federation ngin sahir syaki thain borda hakini kisni bat hakini ki tayo banwan banyo banyamir jumut habidei bat kinong yalam sinong bat kumju habidei bat kinong yalam rai naga benta ban sim kia ya gani ka isu nomor gani ka isu ladang isngap lese kan sajia biang hakini ki por bat hakini ki panai ki masawan ya ki paradok prasnam bat khamtame ya ki nongsong sunong jongi ki pa im ha ki tan boda jinakshan ya ka sengki isu ka bala pelong ya gani ka rally ka pemerintah gani ka jaka perkilot penusla kum kedak ka jing protes habidei bat ka jing syak siap jong ini upa running nong kendri uba dei wei na pedeng nong bela uba la syasiat haki tang sulai jong BSF Edmond nomor gani jing hakadik bentah ka BSF shung ka buban siap yang ni rongma lese te kai ka ba phidon ka hato ka kam khai masi mo ka ka wei ka ba kham bu chingma shushu manda ka ba BSF shung ka buban siap ya kini kinong khai masi te habaidei bat kani kumboki keli namar nyinyim tip ukit ya ki ai ki mar namar agado kusingi mio itu marsi ti kata ketiga wei nimyo i ta badon marsi apo kali nimyo i badon kata kamu ya kali andai lese ka jing pharap kadon andai ya ka bangi khamyo i men step adin bal awan ki media
hadin balawan ki polis nim don tang imla ban ong kit ye tiku masu benai khobor bong briu kit ye te ki masi jala dau kit ye te ki masi ro beli ban hab siat yo briu kata kata ke jingkali uyobon e to BSF ban siat ye ki briu nomor no BSF le nu klit shabun siat ye ki nu ki briu di ban yo ya order menta ka jingkali na ka sarkar bat na kalyang jong ki department jong BSF hatu layo an am ya ko order ban siat ya briu la dau kit to masi namal ada kit ini du kemal BSF uang menakini kinsan benai ngilai kendu nagaliang magaliang mangingi lai kendu ba uang baka no ka kambian lada kit sa bangla ka sarkar ka don ka bol banke ndai BSF kira lada ki kam mi kimar ki ai ki custom ki ai ki pulik ndai menta pada beli beli usiat yo pri kene ga jing yo right bat ke jing kan ben jengi ki pasa apa ni ka don ka tanjua tinagaliang jongi ka federation ni penpau ke jing penrem bat ni milenti bala da ka sarkar kamle ai hakini kisni nagaliang ka federation hi bro gawai ngin shim ya ka senjam ka jinga ki lesing ila badong bata ke senjuk ki rang ba shilong da ka senjuk jong ki sodar shilong ki sodara insalah ban shim ya kini ki jinga ki bangin ya trailang bat ki wepan ki shilong ki bahap boda idon la ka jong ki jing dawa metang ila pengkre ndre ya kani ngin sa kren hakasi ke bangin sa le ya kendu ya civil subdivision jong ka panusla bat ya ki police department insa shim ya karai ya menta namar bangide kinu yalam shilong ide kinu yalam rai imlong ban le ya kinu isu hak tak dengan shim kat kum ke report ke bangingi lapudin mentasya pangimde ki bapet perman je gitu mo nagaliang lese nagaliang ka bot an kala bantip namar kade ka bapet perman rengi ni pet kum ka sensyar kada pokat hadiwa bakan long ka bayai bayan ti kan long bah bakan don ka sup sai dari kum i menta kajing siat kam de ka sup sai kajing siat kade ka thma hisen bu briu la siat ka sulai ka de ka thma ka bomut ka ja ndoi jungi ka siat thma menta ikum na kalian ka federation ihaban mi ban persyai namar kani kade ke jing hiat smagi BSF yang iki kasi dan na kalian habdi berkata ke jing hiat ke timal smuggling ki belak disingingim don ni habdi berkata ke tip namar ngimde hiru ka kan hon biwan tip ringi yang ban persya namar ba ke jing siat yang produk personal hapok ka tanjiwar hapok ka right motion bat hapok hiru ke jaga ka badan hap jing pe nomor